Ka Meghalaya Linguistic Minority Development Forum MLMDF kalapan ramjor ki jingja kam thombor ki badang shan ya ki kam penting pensmiet ki kam penjat penpra bat ki jing keno penjat buram ki dormat jong ki riu krau kari hak nong ba shlong da ka badawa ki la jingata ki baklan bat ka jingkit kle ka forum kala ong ba ki jing persha bat ki jingeki bajai jai ketika hok jong ka senshar pat ba Henry kamaham bagi jingaki kemde ban kelas ki kam penmi huri hura bat penthut ki pai ba. Kalapan pauru ka jing sngokya halwar ka jing don ki beriu ki ba ka dur khmat bat ki kali arshaka ki bamdan number ya ki bala kno ba ki la yo ya da ka basuk na ki jaka pahara ha ka por ba penlong ka jing ya rali da ka ba ong ki nong shong shnong ki ba lui lui ki nong tre bala bat ki nong leit nong wan ki la shak ta jor ha ka ni ka jingja. Halor kini ki jingja ka forum kala ang bakala shimik south li ki senjam ki bakenthop ka jing tuklar jong ka yeng kashri Meghalaya High Court bantawa ya ki SOP ki ba deban board na ka banta ka jing penlong ya ki rally ka jing khang persha ya ka jing pendan kami ki mask ki ba bu ri ya ki dor khman ban shim ka jing penshitam ya ki kali bamdan number ka jing pendan kami ki drone ban pit ngor bat ka jing tokit palai luit halor ka jing keno ka baya de bat ka jing toko ha ki jing trikam jong ki pulen kala pharu da ka dor khas shaw deputy commissioner ka East Khasi Hills da ka bakintu ban omsha ban penlong rally ha ki jaka shong shnong ki ba buon brio bat ban pentre kam ting e ki SOP bat ban le ka badan kam persha ki ba pen khen an ka forum kala pharu la ka jong ka dor khas shaw lat ka jila Uchandra Shekhar H Vijaya Shankar bat umintri rangba ka jila Konrad ke sama bala pha kopi ru shaw DC halor ka jingkeno penjab buram yaw dormat jong Netaji Subhash Chandra Bose bat Uswami Vivekananda HRR Colony bat penlong da ka jing tokit ka babu por bat ya ka sarkar pakan maramat ya kini jing sha penjulor ka forum kala pharu ka jing ujor ling ba ka online shaw mintri kampo ye ka sarkar pedeng u Amit Shah bat shaw mintri rangba ka jila takaba dawa ban tuklar halor ki jinglong jingman bat halor ki mat ki bakta ya ka jila Meghalaya bat Assam